Hadin daki pausnam kajing angnut bat kajing kemi lenti ha kane ka kenti ka nongpo serdarship ilaka kan sayo no ya ka office trikam ka bapaka ka ba ensas dang bantay no ya ka ha ka jaka ka badon ha ka shnong umlang kedaj ka ba ha ka arpunyo tarik ujamang arhajar arpun riu labu sundon da umau nong rim ka ba lapli ya utay umau nong rim da uba sostanos sotun ubadai UMLA jong ka jirang constituency bat ubalongru menteri ha ka sorkar jela ha ka jingyadon lang u Dr. Celestian Lengdo MLA ka Umsning constituency uba Meral Bonds im MLA ka Nongpo constituency lembat kinongelam jong ka Nongpo serdarship ilaka nalor ka jingbu maunong rim la pelat pat baru ya ka blueprint na ka benta bantay ya ka tay ka office trikam ka ilaka ka badon hadu lai mala kat kum balapen kre ha ka blueprint kum ka jingno senyang bantay ya ka office trikam jong ka ilaka na kalyang uba sustanos sotun ulakular banyarap pralak tengka uba Meral Bonds im unyarap sanlak tengka bat u Dr. Celestine Lengdo unyarap lailak na kabenta bantay ya kani ka office jong ka ilaka nongpo Hendai da kajing karsan lang nga jong pi nga songu ban ngaso komen bangin la ban penolong ya kene ka office ka jongi nga suru bonong kidon kini ki laingut ki nong mikmat jongi ki bahap apo ke elaka nong po sorship kumbanga ngalai kendu eki na do kasni ka baningkong bangiron kam ya ka jingi rap ka jongki ban penulong ya ka office terekam jongki elaka kat ke ilaka nong po sorship haduk mentah meneh ngimdon ya ka office terekam ka bapaka lada kim ngi compare kidon nyau telikirat kidor barat kidon la ka jong ka office kadar barsinang kadon la ka jong ka office ndai ka basosi pat kat ke ilaka hapo nong po sorship kamdon ya ka office terekam ka bapaka dengan semua bonong ba ban penulang ya kene kadai ke ngidon kam kajing ismak telang kam tam kini kinong ngelam kinong mikmat kijongi kiba yidon bentalang batngi batngi kermen skam ba pinsa ai ketika man ketika diang ban penulong ya kene ka jing temu jong ke elaka bat umdei bangi senya kelitran napi bat ngiru nakali yang jong ke office ngin ya tracy tom rengkat ban penolong kenang ba kinam ki kun ki hajar ki bawan dan kam kin yo ban wan dan kam hapo ka office rekam jangka ilaka nang pot sosial dengan ko ban keren sibun te kalenti ya kasdang matagasngi da kabapli ya umau norib haka riti sensyar ke jongi habang apik saudong ke ege baja kalong dipik mentawar ha district council kabadai ban pek ban pene ya keriti ke dustur ke jongi kawan kawai ke isi ke tungu wai usim laweng do ayu barim usimu batmai uperkat temai ulek temai nadong sadong kamdon rekata kajing beteng jong kajing trekam kabangi ongka continuity one way pai sekamon one way pai sekadiang one way hilahi man soto ya kata karkom trekam dia habangi keren ya ka sirdarship nongpo ilaka ngakermen banang ne sekmat kandon ka blueprint kabani alam yangi sakmat amdai sekadiang amdai sekamon amdai sedin bat ya kata ka blueprint kadai ka duty jong ki lingdo ki electors ringkat bat kiramba senong lek se ha ka general committee ke jong pi ban sandur ka ai ka thong ka bangibu na ka benta ka ka ilaka nongpo sirdarship pin sadon ka permanent address lengba ka ka office baro sikata ngilayo bun kis sirdar tehanrei 4 dan bala ban sim karai ban sedang no ya ka permanent office dengan semua banai ke cingero iba luistar
ba ilasim ya kane ka rai rengkat bat ki electors ki jongpi ban ong ba tongin sedang no ta ka babu mau nong rim ngai ka don lai mala la kumno haka sistem arsnem pin pendep simala pibut ya kita kalenti ya ke jongpi bat ka thong ke jongpi ngamar tatin haka we kesngi pin sadep ya kaneka building ke jongpi te andangi paipan ya ke sensiar ke khadar kata ke riti ka culture jongi u khasi haki dong ki baper ngila ban penjanai ngila ban record bhai ki te henry ngimla pat ya ka sinjam ka mapi pilashim watla batang haki kendiat por ke ba mapi pilashajit ban shim me ke lingkor kumu acting sedar henry pidon ne kata ga jing I jangai ya kata ga jingkit kli ke baskem na ka benta ka sinsha ka khadar baki khun ki hajar kinyo ban mentoy lang habaki wan bandon kam hakbi wat ya ka jiram na kaliang ka office tray kam ka jongpi la kalong hakabide bat ka kishnong di thau kirai lani hakabide bat ki jaka puta baro ki bahab apo jong ka ilaka ka jongpi